Ka kyrteng jong nga ka dei Dawan Bantei Mlynngap. Bad ka kyrteng jong ka jingïathuhkhana ban ai mynta ka dei Shaphang u kti kula basarong. Ha kawei ka ïing la don uwei u kti kula uba saw bad uba itynnad haduh katta katta. U ju kren beiñ bad pynrem ïa u tiewshah lane u cactus uba don ha syndah jong u. Une u tiewshah u shu sngap bad shah beiñ ïa ka jingkren beiñ laiphew jait ïa u. Une u kti kula u kop u sop man la ka sngi ba baroh ki briew ki itynnad lut ïa u. Bad u ong ïa u tiewshah, phim sngew lehraiñ seh ba phi don hajan jong nga. Peit, u tiewshah u shu sngap la ka sngap. Ka por em ka la poi bad ka khyndew ka la tyrkhong ha kawei ka step. Une u kti kula u ïohi ïa iwei i sim barit i dung ïa la ki khmut shapoh u tiewshah ban kjit um na u. U ruh u la donkam, u la kwah donkam um haduh katta katta. U la sngewbabe ïa ka jingkren beiñ jong u ïa u tiewshah baroh shi katto. Ha ka jingbym banse u la kyrpad ïa u tiewshah ban ai um lem. U tiewshah da ka mynsiem kylluid ai pynstet khlem jingbuhnud ei ei ruh. Kane ka la pynlong ïa u kti kula ba un sngew lyngngoh ïa ka jingbha bad jingsngewrit u tiewshah. Ka jingsneng ban ïoh na kane ka khana lyngkot ka dei ka long ba ngi dei ban burom ïa kiwei la ka long kumno kumno ruh bad ngi dei ban kiar na kaba kren sarong kumba ka Baibl hi ka ong. Haba wan ka jingsarong ka wan ka jingsngew lehraiñ. Hynrei uba sngewrit u ka don ka jingstad. Proverb lynnong kaba 2, lynnong 11 dkhot ba 2. Amen.